Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Surok folin shulong dauki ke ba kacing tre kenang ya chat haki babuan ki benta bat ke belala ru ban pendap haki benta na do Umshyrpi hado banyun haki ni khandia sngi la ba perthei ba ka kenro akani ka Surok ba kala Orpait bat na kaliang ka Kompeni kala Theh ada ka Dewbilat ban pendap ya kani ka Jaka ba Orpait bu ni ki Paidbah ki penpau ka Jingma msngan ada ki kali ki bahe ki yat haki ni ki Jaka bat ka bu Jingma ru ba kanu ko por kala ban khlem kajingkali kami hatu kani kadai bu kontraktor utrai torti nedai na kadau bakani ka Jaka ka ba kishu pendap da ka khandau kampat scam bat kadang jam namar ka jingjor jong uslab hakini khandiat singi ka sarkar kadai ban pet ya kani ka Surok bat ban lei ei no kloi ban lait na kinu ki jingja ba sngosi khamtam mi ki to ki bayat na kani ka Surok man ka singi